Kane ngin paidbah kata ka sor Shillong kaba kat nang mih ki sngi nang kiew ha bun kiei kiei, hynrei ngin nang duna pat ha ki um ki wah duid bad ki khlaw kiba tap. Na kata ka daw lada phi dang don ïa ki um ki wah ki khlaw kiba tap ha ka shnong jong phi, kane dei ka buksiar na bynta jong phi. Namar mynta phi la lah ban jop haduh 50,000 tyngka tang da kaba shna video ïa kine. Hooid, kan don ka social media competition jong ka Watershed Mahotsav 2025 ba phi lah ban shna reel lane shon dur ïa ki um ki wah duid ba la shna pynbha ha ki shnong jong phi lyngba ki skhim sorkar bapher bapher. Lada phi ïohi ïa kine ki rukom pynneh pynsah ïa ki um ki wah bad ki khlaw kiba tap ha ki jaka ki shnong ki jong phi, kata ka la dei lypa ka lynti na bynta jong phi ba phin leh ïa kane ka competition. Ynda la dep shna, upload ha ki social media account jong phi bad use ïa une u hashtag. Yn jied saw ngut ki nongjop ha ka reel category, kata ar ngut halor ka skhim WDC PMKSY, kawei halor ki skhim dam ne jaka pynlang um jong ka jylla bad ka sorkar pdeng, kawei pat halor jong ka jingpynneh pynsah ïa ka mei mariang hapoh ka WDC PMKSY 1.0 bad 2.0. Ba phin leh ïa kane phi donkam tang ka phone bad ka idea ka jong phi. Kiba shon dur pat, ka khusnam ka long 1,000 tyngka ïa kawei ka dur bad kin jied haduh 50 ngut. 35 ngut ki ban leh halor ka WDC PMKSY 1.0 bad 2.0 bad 15 tylli halor ki skhim pynlang um jong ka sorkar jylla. Phi lah ban phah ïa ki entries ki jong phi hashwa jong ka 30 tarik bnai December 2025. Leit ha kane ka link ban register ïa lade na bynta jong kane. Ki jingtei ki long kiba kongsan na bynta ki imlang sahlang. Hynrei kajuh ka por pat ki um ki wah ki khlaw kiba tap ki long pat kiba ai jingim ïa ka longbriew manbriew.